khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Lamphrang Kharbani, uba la 38 snem ka rta, uba shong basa ha ka shnong Pyndeng Rei Nongstoiñ, u la jah ha ka 10 tarik u Ïaïong 2026 ha ka shnong Lumshnong, East Jaintia Hills District. U Bah Lamphrang Kharbani u dei uba ju leit bylla ñiah trok kit dewbilat na ka shnong Lumshnong sha ka jylla Nagaland. Na ka liang jong ki bahaïing ki la pyntip ba kin sa leit ban ujor sha ki pulit ka Nongstoiñ Police Station ha ka 21 tarik u Ïaïong 2026, bad ha kajuh ka por ki la kyrpad ba lada don ba ïohi ïa une u rangbah kin sngewbha ban pyntip ha une u number 9362307720 lane 9233069998.